Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai shibun ya pi baro ki baju sotanat ban pe ya khubor Antor News. Lembau khubor Antor News udan menta wan banyu kejat hang ni ke Shunong. So yong ka bahab ka East Kasil District. Te hang ni kandu ba iwe imei itai bujurap ya ki jhor ki jap ngani ka langkha ka padi ma. Te kani ka por ba khlimat ka ba menta limba ipor ba rojong pi ngi kwa ban bu jingkali ya pi ba hatu pila juyo nem ki skim kumna ki sorkar khamtam kani menta pila jusngo hi ba kasyang kinong rep kaladon ngila banong kum ka Hills Farmer Union HFU te hatu pila jusngap em ya kata ka siang jong kinong rep Keting Elda thaba ngasa alen pensenang soyong len pensenang te kamut mai kendet nadu menoi pila asdang ban rep kini ki rep jing rep ngila banong kum ki lengkha ki risa ki padi ngila khamtam menta ba kani kapor menta ki dang be ba ban thong ki jingthong kum ki chhor ki jap kan thop lang hi baro ki phol ki kajor ki phan ba kum ta ter bat khambana hi shane bonsin ki bru ki jurap ya uphan te nadu menno hi mei pila asdang ban trei kini jai kam ni tre je kam te du dang du hai mei ken la thong phan la rep ka ba la rep ru hodam la rep ki jhor ban bam ta yo jing man toy te ban chet ki khon ken dam dan da ro ngi chet do phan te luang ju khao te ban du phan te nang te ban bam ja ni chet bi do phan dam dan jing ta ro ngi chet do phan ka jang la bam ka ju ki badan jing ta te kamut mei yaw ni uphan phi thong kamut phi thung taman bam ni ban di sha ki wei pat thung de da tam ban bam da tam kum to babu ban bam mi la hoi kum to te ni di dam tam de la khen chwa ken man ta ngi yo ka ta ngi thung ka ta ngi yo ka ta te ngi habu chwa ban bam mi de sa de ba tam ken sadi batam te dam tam de tem ju di pen biang ban bam ya il de bro snam mata te bam dan mantre te shu thong ta ban da bam taman da ba te kamut hi man osnem phi thung nga thong bet malak snam ta ki long phi thung bandi shubu kumanta shubu ni phan yu phi bhau met mtaw snam phin supply shilong ni ki don ki bawon thet hayem ki dan ki bawon thet hayi kamut ki won thet na ye ki malik ki sa supply shilong te kamut hi ka bamanta ime ya thu yangi ba ipsai ka inga sem lamba ka jin rap kum ki phan ki jhor bat ki langkha ba phe te me khindiat hatu phila juyon em ya ki skim jong ki sarkar ba phe kuma ngasi ong nadu mene ba menta ngila don ya ka siang kinong rap khamtam ka kabuk ser menta yangi kinong rap ladang pan itu hial yala de ya kasang nong rap kamut di kasang jong kinong rap kum kinong yalam ba kinong mi khmat na kaban jong ki paj ba nong rap khamtam yangi ki thai nong kandong ba bun hi te ki ba rap mata la ya la cha yo te tu ka skim rap la cha yo skim rap mata mat asnem ni laisnem la dan imat cha yo te ka skim rap te mut phi la yo jiman toy ba kamut la yo ba da suang ba yo khna kami ar banai ar banai de ar hajal kunta te de yo de be yo snyo le te long klap phda rin la yo bai tre rang ba te long ye don kam tang bai tre rang ba te bai tre kan thele te ye tre loi te kamut mai haba phi rap ni phan don kam hi shibun ki breban rap kin phi ai balane ne phi shu rap hi ba mata ye rap khndet ban bam re bon bai tre loi kamut phi rap hi jo phim jo ai bala kali ten kali re da nang berni te batu rap ban bam te yi rap bon re kin ma
tebe ni aku nak berni du itu berni ni ngata nak betai. Nah, contoh beli ni. Te Kakin dang yo tang ita kin ruh jauh cisnem. te kemut lemba ita i Henry Hajar jo pi kasisnem kemut kadap baru sistem ka ba pi penrep. Ruh jauh te da yo potre man te dang kamera dan yo potre long be bechon. Te kemut mei pensol ne pensngap sya kipat ba perahi ba yarap lang. Ma kijinrap boper. Te manta pilaju i sibun kiskim. Ane kajirap kamta mentangi pai khamat syaka HFU kata kaba ila jutip kum ka Hills Farmer Union kaba juirap ya kinongrap boper. Teme hatu pikuan ba kitahi ki noyelam ba kinwan ban kendu ane banyu ha kata kajing trai jopi kum kadak ba kijirap ya pi me te pensulem syaki ta ki noyelam jong ka HFU bakin don ban on. Di yal. Em lo kata ko le long ba penso ba ka ke jindon ba ka jiong ba ka jingkwa jong pi hatu pi kwan em ba kum kita ba kinwan ba nyerap e pi do se le ba ka jingrap jong ki kan lo ka jing ka khu ba khrau ba hang ha pi no ra Da kia kit kia te da wan da di alam da kalong hoi. kamut pi Kit kia lem banyo ta jingrap. kamut pi kwa hi ka jingrap ka jingrap te pat ba baro pi ba ju sutat ban pe yo kubor Anton News te menta ngilai kendu ini ime i baju rap jureng menta de ki post nem kumalai te me khndiat te hatu pidone ban ong sha ki pat ba ki baju rap ma video mandai machwa te pidone ban paseo jimut yaki ba lemba ili jinyo jopi kana jimantoi lang ru yaki te pidone ban ong ban pasha jimut yaki ba elek ban yimi khmat sha ka office jong ka Hill Farmer Union bakin yo ya ka jinyarap lak along ka ba khndiat ne ka ba shibun te pasha jimut me lemba ini por ba kordor jopi sha ki nong rap Ni nong no kin hab ta kin hab ya pachat he mo pranong rap mania penia kendu ma man pe kendu unsa sai pe mil jingmot lang pranong rap nga la yo san pu sao san pulai nga yo te mut me pi la school manchwa di sekolah makna ye hagapori me ye long di sekolah jadi itu step mu malah melapen pendep hero lah sekolah step wa step wa melak pendep hero lah ya bon sekali karet kamut ba kadi ka jingduk jingkardu ka khanglat yang ai pi ban pulih saya ime ye ro menodang ya long dom ne mda minat kenya ka sekolah bang no ya minat ya be ya kelengka lek khal dak sbo ber ni kamut menta de ki post nyam phela im hi ha karep karya me khndiat phi la idon ka nungut ki khon ki kti khon janga ngadon ri ndringut te itai baru ndringut phila ilam ki bantrei ban kta kamut ki menta phila don hi bayo kam yo jam pa don kamut kidang im hi ha karep karya em ra karep karyang kadang ya chui dep skol te mata da mata nesnem pele skol te barok ko ta ke nyetre merwei ngetre bi merwei te ngarep ta ban ba te me ka kajing alnut kum ki kimi ki khpa nam ta kala we ki khon hatu phi kwa bakin yo kam yo jam ne phi i kata kala we jong ki tang ha karep karya ni makal aya mata de ki khon te kala aya dan kerdan te la kwa he ka kwa he kin bakani yo la ki kam ki jam ban ang chui tre ni kin chui tre te bakan ju melien te tanga sat bentre be te ga nang he bentre da yo cuti kum to kala aya wan sisnong kala aya wan tre wan kta te me khindiat
kuma ngilayui mentah kini gisngi kat badang yai kipor bang yui ba kajing kardu jam na benta ki khon samla teme pidon ayu ban ong ba ni kum ki kimi ki kpa ki thang ni ki khon bangin yo i kata kam ka jam mal ba kila penhe persan kila penlut misap lemba te jintres tom joki ni angot iba kimi kpa ban yo ai la kam ka jam tamba ngai iba hakini gisngi mei ki babon hi kum ki bala he ki kelas ki kardan te ki myo la kam ka jam te ki haban phai syaka kam rep kamria te pidon ban ong syaka sorkar ba phin psha jimut lam kum yang ni mo nila ban ong kum yang kum ki kun jong phi bala don hi kam ka jam ki kelas ki kardan mo ong re kim syam layo ta kam ka jam ki haban phai biang syaki kam rep kamriang kumba phi ki kmi ki kpa ki rutemen phila ilam ni haban le ya kata Menyo kam ka jam re ki hap ya rep ya rang kin kedang dan hayung te ki hap etri kta nya kenetri kta nya bam de te kublai shibun me lemba ipor bakardor jong phi ba phi penut bat ni lemba kubor Antonius kublai shibun